Uba kipi Pangniang emeli barim ka rembrai jerngam konsensi ulo ong bau dang sngewkitram hadu kata-kata nak benta kadong thaiñ kumtau la rai bani kun biang collection jinom ikmat sayeng dobar thawain ka jela kaban long house nam arjar arpulai ulai thuru baya kani karai ula sim lang da kinoi lambat no krisyan jong parti HSPDP rembrai jerngam kibalayang skam ha kanong rem bon ong bakipai ba kidang don kam yu u bon tenlenti bat ban yalam biang ikipai ba kadong thaiñ namar ka jing e bat ka jing sa din hi habaro kiliang ila dap penlong ya ke jing lam jong ka parti isis seperti nadu mesem-sem kendai terik di sambal banyak kren halor yenung inpa kumu kandidat syaka election arja apply naga rambrai jangan te ngaku mu presiden ho ngala lum ya ka meeting jong baro kinung yalam jong baro kinung sani mo parti ya kata ka general meeting bro ko we hedin bang ria time sani bah ngilia keren bah we candidate one late syaka election kebanuan de baru khoi nagaliang jong kinong hitkam nagaliang kinong krisyan to parti ki ong ba wala la rem wa Pangniang ru ki ong kin pha biang yu bali ke pi Pangniang ong maki de kata kasi ngaru don lang de hadin bakile ya pen sngus binang don kam ya ke jing play jonga ya ke jing long no yalam jonga ya ke jing yalam ke jonga bat ngidang don kam kum ka parti le ne kum ke jai ben riu ne ka dong hang tu de hadin kata ngala perkhat de ngala sim ka rai to ngan yeng ban yale compare dengan rem compare dengan ngajop ngaban kit ikaram sikit ya par ban trai ten rei ngala rai hi ba dan kongu ya ka rai ba ben sngo ke jing ai men sim ong kadang don kam ipi ba Pangniang ba tin trai ka menta kan konsi ram rai ngam hadin mengala perkat hadin mengala husonru kumu kun jong kun rangba ngala bodong jong kani ke konstitusi lakha lapun san yang ban gadon ke snong ke bakham sadin ban ya kani ka ramrai headquarter ngadon sting hall selangpi di sebentar ngasim ba ngan ïakhun election na marbalai bangadai ukhun jong kani ka snong yuni ka dong lang sadin de ngadon kata ka mesim ong ba haba ka dong jong ka sadin kadang sadin hoy nilayo mata kini par ki MLA ki MDC trenga i kumba ka konstitusi bro ko wei kadang ne haju tengah sngo ban ong bangadon kam mangaban mis kamat kamut banga ong bakumta ba kamiler kita ki wei kinu mikmat ki baladon nanta kamut banga i ka position ba ka status jong ni ka konstitusi kadang le rang haju bangi dang don kamban ya trace kamat dena kata ka daw ngala raikut bala dengan job ngacim ke kli ban ïakhun na kamta ka sadin bala dengan rem mentarung haban yele na mar ngasuki rame la kadong ngasuki rame la kadong kadong dena kata ka daw ngala rai scam la ba ka syong ho pai ba mereka jingkir ram ka jingkir kli ka jing angnut kum utau khun samajung kadong kurang samlarang ba kadong don kampang bis kamat pen i sikit ba law ngahang ni ngayen ban yele election bang kiram yela kadong thani jong tendre ke ko ai misi nga hagani ka kenti part begitu ki briu ki bala ja nangi sipol ni kidon ki bala pait no na ka parti ke jungi nga sa rem ke election ki dawa ki la ban ni shine ke election kiru ni ami arngut lagu na parti kenalor bidon ngi teli bat nga yos ngau bat nga semru ya ka suri ngi babun ki pai ba yong bali Pangniang kampat de yepi bala rem maknaru tapi no jendat no ya ka kamban sikri pai ba ini ban yalam yu pai ba ong ngin don biang ka mensim jong ka jitre lang ini ke jing ya wan ban ai ke jing kesan biang om de jang ka parti ba don de ki we pat karang ba ki bangin si wi hakini ki bnai banwan ba ki don bakum kita ki rirang ba dong ngidang don kam ya ke jing yalam ba ke jitre jong ki kubu nu yalam jong ni ka dong ka thai kham tam ban long ki ong nga ba la long ku men rang ba la nga pa de pinyi ya ke kursi mang la de we bele buat emisi basdang ya na do bayo ya ka ram raya ngam konstitusi balese ka dei ka bakila UI ya ka jingtai junga menchua ba ka jingtai ka ba menta hem de penre minino lese kitip kam hamaki ke umnong an ong mangalang kamla ini kamla mu te mentangi la don arngut ke MLA jong konstitusi do ngayo MLA na ram raya ngam arngut
MDC ru aton dengan ngai skem bagi pai ba la ban tip kham ham maki pat mo la ka jisikri jonga kalong ko ba kumno ka jisikri jong sitting blem ta ka pa kumno tentang i ya kene kini ya tai bat ki ya kren bat ki ya perkhat alem pai ba ki babu ni ki ong ba ya sikmat inang don kam ya ka jisikri ke jong pi te ngai ba kata ka sur ko ba maki ki don kam om dei mangang kwa dengan persang ke mensim ya sur jong ki ngai sak kam ele election